Grace. Hakani ka por ayam lent. Ngidang yo bon ki jimpule bat ki jimpuson. Halor ka jinkardor jangane ka ayam. Balengi reke ya kane ka ayam. Balengi tuwai, balengi puson, balengi shajingit. Balengi le isne. Bat ka tino bleka ki kayangi. Halar ka jinkardor janga jingim jangi badu bele badu Chris. But nius no minda nakanega gospel. Shapanga jinkala dur jangu Jesu havulum. Ngiyong kade ude ulum tabor. Lada pidangkin mau hagas niu bele baladep. Ngilapuson halar ka jimpen shoy jangu Chris. Lai jai ki jimpen shoy kabau Jesu ulayamad hagari kenja. Hakaneka sniu tripart u Jesu udon hawulum. But nius no biang shapang lai Tylli ki jingjia hando. Nius no shapang lai ngut ki briu hando. But lai but ladangi puson binia Ngilaban yo ka dor ka dar janga Jingim Khristan baroka way hakini ki jingjia barolai hakini ki brio balaingut haki jinglenium bad ka jingduwai jangi hakene ka ayam blend ka kandup lai Tylli ki kam tangi don't come and puson kindia halor kane ka pang but habau Jesu don havulum ki don laingut ki apostol rengat badu u Petrus, u Jacob, badu Anis. Habau Jesu ula kerla dur kilay oi laingut hando. U Moses, u Elijah, badu Jesu hi laingut. Bad kine baro kilaya deba. Laingut kiyoi kilaingut. Uksuit ulaturva lai Tylli ki jimban shoy how Jesu. But ni don't come and snow to shy kadar. Kae ke jimmud jangane ke jinkala door. Kane ke jinkala door Jesu how lum tabor kaki kai yanga ba diepi ban sautu ba shempang yakie kie bamayan kaba ubele ula penpao nadu bastam. U Moses, u yang nagabinda ka Torah, ka ain. But ngi sautu habangi kren shapang ka jutang barim, ngidon lai Tylli ki kindin ka ba ka daw ka jutang barim baro kaway. Torah, Nevim, Ketuvim, kini kilong lai Tylli ki kitin ha ka Hebrew, ban ka daw hangi ya baro ki Saupo Hinryu Tylli ki kitab haka jutang barim. Torah san Tylli ki kot baningkong janga jutang barim. Nangda nevim ka kren halor baro ki kitab ka kendup iya ki prophet baro. Iya ki prophet barit but ki prophet bakarao. Baro kabalarangi play ya ka Bible ngilaban yoy yaki kerteng jongita ginong yato lupabar. Nangda ketuvim ka keren halor ki kitab jingstad nadu kitab sambat ki way baro ka bangiyo I ki bamde ki kitab Torah ne ki kabakren pangi prophet. Kabamut Torah nevim ketuvim kakandup ya baro lai binda jangka jutam barim. Minda hakamat ki apostol haba kila pe kila yo iya ka jingkala dur jangu Jesu bananda pau hakamat jangki Torah nevim bad ketevim. Torah kayang nagabinda u Moses bad nevim ka keren Shapangi prophet minda Elijah udon but ketuvim ka kren shapangu Jesu ba ulong ka jing star jango bale nangta shushu ladangi puson binia ngilaban sautu ka Torah kabamut ayu Torah
kalonga ain jangobale. Tora kalonga jingikai baro kabakendup hindriuspa katlai Tylli ki ain ka rule kaba ki paid Israel kila im haga jingim jangi. Kumba laispa tam Tylli hapadengene hindriuspa katlai Tylli kilong watnum le kumne watnum im kumne. Bad kive baro kilong ban im kumne ban im kat kum gamorn bad ka sain dur ka jangobale. Bad ka Tora u Moses u penny hangi yaka bor jangobale hangi bor jangobale. Bad Moses ula yomad yaka bor jangobale. Haba ula don havulum Sinai ula yo yaka bor jangobale. Ladangi puli naka kitab Exodus bad kumjuru naki kitab Leviticus bad naki Deuteronomy insa yosno bau Moses ubatai hangi kumno ulayo madia kabor bad kaburam jango ble hakama jango Shekinah glory kaburam jango ble ulayo mad bad ulapalod ya kapor ha kabasha jingit ben yo madia kane kabor bad habangi puson halor kane kabenda ngilaban savutu uble upennitu yalade hangi ive pa ive daka bor jango daka itiar ka jango kaba ki paid Israel kila yo mad nadu bastan nanga taka daw kila ting burom ya ubole makihi layoma kila yo mad ya ka bor jango bole lemba ka jingelam jango Moses nanda ya ka benda ba ar kalom u Neviim u Elijah ulong ubayang nagabenda ki prophet kila lekom no. Ki prophet kila duai. Ki prophet kila pelut ya ka porjang ki badu balai. Bad kila snap ya ka sur jango balai. Bad kila snautu ya ka jimmur jango balai. Bad ya ka ba kila snautu ya ka jimmur jango balai. Kila wan ban penbana hakipaid ba. Uble uong kumne. Uble u penbana kumne ya pi. Ba pide ben im kumne. Prophet kila snautu ya ka jingmod jangobale. Neviim kaba mod ka peni hangi ka penitu hangi ka kikai hangi ya ka jingmod jangobale. But man ka por habangi pule bangi puzon ya kine ki binta jangi kitab jutam barim but kamda me ki Neviim ya ki jingyato lupa baro ngiyos no ba uble u don ka jingmod kaba karpa uble u don ka bor kaba karpang ban peni hakibrio bad kata ka jingmol jango bale kapau hangi habaki nungya tulpa kilayang ban karen hagane ka dur kaba minda kat kaba piyosno ya ka jingyala bad ka jimbata ya ka kubor baba pidi ben sawuto utrayu yarap iyanga bad yapi barro ban snavutu ya ka jingmod jango balai ladangim snavutu ya ka jingmod jango balai ngimla banyat katkum gamonjo kabamod man ki nangya tolpa ki yarap yengi ban snavutu bad ban shempang bad im katkum ka jingmod jango balai nanda kawan poisha ki ketuvim kabamod ngala ong ketuvim ka karen hal shapang ka jingstar jango balai kabamod jingir jango balai Jingir jango balai kaba mod jingisne ka jango balai bad ketivim ngiyo I haujisu. Ujisu ulonga dakashin janga jingir do balai. Ujisu ulonga jingstar do balai. Ujisu ulonga jingisne ka jango balai. Bad habang is tangban pediang ya ujisu nginang dap dakane ka borna ka daga daw hadin ka jingyap jisu habaula shua baun Kiu shabaning ula kulari ki apostol ap ha Jerusalem tat haduba pindup dap dagabor janga baneng kabamud ke jing star janga balai umensi ambakuin bad habangi idia ujisu ngidang dap da kane ka bor minta pila ben sautu ka binda ben ningkong Yomad ka bor jango balai Yomad ka jimmo jango balai nangda Yomad ka jing star jango balai jingi jango balai jingisne jango balai kane kalonga binda kabangire ban sauto shai kada ha kane ka ayom land balengi shajingit ban Yomad ka bor jango balai uno brio kano ka brio bakoloi ben yar lemba ka jingsha jingit
bad ki rai ki shim yaga jingrai ben kindia na kie baro ki babang kidang yo mahadi ka bor habangi sacrifice habangi kloy ben shashitam haka medjongi ngidang pentilli yalade kanamba ngindup laban pendap daka bor jango balai man ki jingsha jingit bad ke jingrai ben kindia na ka bam jimbam ka babang kayarap yangi vai ben pendilli yalade katshaba ki briu ki pentilli yalade ne katkaba ki pentilli ya ka jingim jonki hangda ka boru kan pendam Moses le yamadi kani nangda ka binda ba ar kalong banang duwai hakai ayam lende kawe ka jingkot kalong ban duwai balengi perlu dia ka por jongi hakamato bele balengi perlu dia ka por jongi hakaba pusoni ka tin utrai balengi chimmenda ka mas bakuit ni wadia ka jimmur jongo bele kalam sautu kane ka jimmur jongo bele ngimla ban penya dia ka jingim jongi shakamat tengi don kam ya ka jingya tulupa ban man gi jingya tulupa jongo bele kan wan shangi habangi perlu dia ka po haki kanda hakamat utrai bad utrai un kerko un hikayangi nangda kabinda balai kalong ka jingmane ubale bad ka jingmane ubale bad ka jingisne jongo bale ka wanshangi habangi kaloi banjan badu jesu haka jingim jongi ka jingjan jongi badu jesu ka pelong yangi kikun gi badap daga jingisne nega daga daw haka binda balai janga ayam len kalong le isne yakiwe kawai mut omdon iveru balaban le isne yakiwe ladangim dap daga jingit ladangim don jing stado ble ladangim don jing sauto barka jing shambang balenga le isne balenga yarap yakiwe balenga kedup yakiwe balenga map yakiwe namar bale ka jingid ka pelong yangi banaitilud kajingir kapelong yangi bantur shaki beriu badan kam ya kajingi arab kajingir kap pinbor yangi ban yai shaprang kenamba ngilaban kedup yaki beriu batalon ngilaban kedup yaki beriu bapo ngilaban isne yaki beriu ki badan kam ban menda uksudu lele ayu hakamatu jisu uksuid ulawan ban kang yakine baro lai benda haka jimpan shoy minda haulum tabor ujisu upenjanai ya kita ki boruk suit da ka ba peni hakamaki apostol Moses Elijah bad yaladeki uksudula onkum no bandingom uji uksud ula omdon kam ya ka tin omdon kam boru bale badu Moses uwan banong ya ujisu buno shiliang ya katora henry ujisu wong ngan kudup ya katora namar omde da upu ba henry da ka ketin ka bami na ka shindur uble ka ba mod ujisu wong koksuit pikwa ban bengno shiliang ya ka ketin uble pikwa ban bengno shiliang ya katora henry ujisu wong ngan kudup ngan it bad u kika peni yaki apostol minda pe Moses ulang bakongsan Torah kalanga bakongsan nangda uksudula ongkomno ula ong ya ujisu ban peni ya lade ya kabor peni ya ka jingkwa jombi peni ya ka jingmur jombi pi pino ya lade baki vekin yo i bangad pi pelong ya ubele ban kongo ya ka jingmur jombi kepen ban uji suong kom na uji suong omde ban im kat kum ka jimur jongi henre ngi de ban wa dia ka jingmur jong oble ha ka jingduai jongi bonsi ngi wan rayu ngi wan ra ya ka jingwa jongi ngi wan rai ka jingdon kam jongi ngi bubun ki jingdumo jongi ban ngim don por ban sautui ka jingmur jong oble henre uji suong kom na ya uksoi ngan wa dia ka jingmur jong oble bad mano ba wadia ke jimmur jong bale Elijah bad kinongya to le pa baro kilong ki ba wadia ke jimmur jong bale bad kata ke jimmur kala peni ki kai ki brio bad ujisu hangne haulum tabor upendam no ya kita ki jimpan shoy jong uksui da ka ba peni ya ki apostol u Elijah nangda ya ka benda balai ka ba uksud la penchoy kalong shapanga jimmane ya u
Ujisu hikayangi yeke jimmani bashisha kalong ban idiau bale. Ban idia ki parabriu. Habangi idiau bale ngimban seben maneyawu ban nginom manishu kinu ki kinja perte hangne hakamajangi. Bad hakata ka jimmane kanmiayu jingisene. Habangi maneyawu bale bashisha. Habangi idiau bale bashisha. Habangi Kang kongo yau ble ba shisha kaeka ban sajia ha ka jingim jongi kalong ngin stang ban le isne yaki wei ha ka jingim jongi ba de na ga ka daw ko himmen ko para ka jutang barim ka kendup ya baro kine ki lai benda ka bangi ong tora nevium bad ketuvim Khlem khane ka benda ngimla ban pin pura ya ka jingim men siyam jongi ngimla ban pindab janai ya ka saindur ka jongo balai bun gi Khristan ha ka ne ka juk ka bamenda ki kwa ban bretno ya ka tora ka jingim jongi ki kwa ban bretno ya ka saindur balai na ka jingim jongi yau nevim but ki kwa ban bretro yau ketuvim ya ki jing star jongo balai ki stang ban halor kane habangi kendup ya baro lai benda jong kane ka jutam barim tora nevium bad ketuvim ngin sapoi shakat tanak baro ki ketin ki dak baningkong jong kene baro lai ka ladangi sim lang ngilum lang kapoi tanak kalong ka ba kongsan ha ka jingim ka jongi kade ka tanak ka kitab baro ka wai jong ka Bible kalong ka tanak na ka benda jongi namar Khlem kane ngimla ban idiau jisu ngimla ban imjanai ngimla ban pindap pura naga taga daw ko himmen ko para jingsha jingit jing dawai bad ka jingisne kalong ka lai benda jong kane ka ayam ka yarap iyangi ban penjanai ka jingim lada pi minus kawe ka benda kaya ka ban sajia ha ka jingim champi lada pi yung ngan duai ngan le isne henry ngam tre ban sha jingit pila bushi liang ya ka tora na ka jingim te ha ka jingmane jongi ha ka ne ka ayam lend ngi ki Khristan ngi don kam ban snautu shai ka dar kaya ka jing dawa jong ka balang jingsha jingit kalang ka ba kongsan ban kindia na ka bam kalang ka ba kongsan lem kom dang inumyo madi ka boru balai ha ka jingim bon ki Khristan ki pelong ya ka ayam len Khlem yo madi ka bor jong balai ki duai na ka binda ki jing don kam jong ki Khlem das utu ya ka jing mor jong balai ki le isne Khlem da don jingid le se bon ki jing leniam jongi bon ki ke baro ki ban ngille kalong tang ya ka ba habar kam jo don jingkala ka jingkala dur jongu jisu ka kot ka weringi wei pai wei banyai lemba kene ka ayam da ka bas utu shai ka dar kae ka ba ka beneng ka dawa na ka binda jongi ka ayam len kalong ka jingkot ka jing weringi barro ban wad ya ka jing mor jongo balai when your mad ya ka bor jongo balai when your mad ya ka jingi jongo balai when your mad ya ka jingisne jongo balai when your mad ya ka jimmane bashisha ha ka jingim jongi ko himmen ko para ni sauto menda bar kene ka lai benda ka ba kongsan haba ka balangka ong shajinge duwai badle isne tongin duwai ka ba sauto ya kene ka jingkot jongo ble yangi vei pai vei panlongi Khristan ki bachanai jisu be it karko kardo yangi pensla yangi penkantang yangi palai lud yangi na bahar ke jing tot ke jing bit ka bangedon na bahar ke jing sauto bakla kramba ke jingim jongi kalanga ba Seisoh hakamat jame enyaro ya utrai Jesus Christ Chinom lai chinom